Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Hanyotrap Youth Council kala penremjore ke jingkran lapla jong Sunil Diodhar ubade udukhat jong ke BJP ka ba uloong baka sorkar jala Meghalaya ka high school ai surok bat ki scheme ba pher tang ye ki bala kala niam Kristan ha ka no phai sngi jong ke sngi balang ka HYC ka lectur office ka BJP ban ra plakat ban perta bat penremjor bat penlong ye jing thang jam daw jam ringyo yu ting shop dur Sunil Diodhar uba rambhor G Saiban Secretary HYC habakran shikinok thok khubor ulong bakani ke jingkran jong ute Sunil Diodhar ka de ke jingkran bet kran ana ban penyeshet parajat benriu lingba kanyam ulakan turu iki pat ba ka jat benriu ba kide ban sngoth ho iki brio ki bawan nabar ban penpat penpra jat benriu kini ki brio ki wan kilat henre ki basyong ban sa hangne ngide mangi omdei ban aila de kum kini ki jat brio bat kum ka jat benriu ngidon ke chingatli ulong bagaseng kadawa ba ude ban panma pat ba namar bakani ke jingkran jong u kal ta jore ke chingatli jong ka jat benriu khasi Apology. We want apology. BJP. Yang doang tu. BJP. Down down. RS. Down down. RSS. Down down. RSS. Down down. Sunil Diodhar. Down down. Sunil Diodhar. Down down. Sunil Diodhar. Down down. Sunil Diodhar. We condemn BJP. We condemn BJP. We condemn BJP. Sunil Diodhar. Down down. Sunil Diodhar. Apology. We want apology. We want apology. We want apology. Down, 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 down. BJP, we condemn BJP, we condemn BJP, we condemn BJP, we condemn BJP. RSS, down, down. We want apology. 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 Down, RSS, down, down, RSS, down, down, RSS, down, down, BJP, down, down, Sunil Diodhar, down, down, Sunil Diodhar, down, down, Sunil Diodhar, down, down, Sunil Diodhar, down, down. We want apology. Sunil Diodhar, down, down. Bergerak tu kelima. Down, down. Sunil Diodhar, down, down. Sunil Diodhar, down, down. Sunil Diodhar, down, down. BJP, down, down. BJP, down, down. RSS, down, down. Down, down. RSS, down, down. RSS, down, down. RSS, down, down. RSS, down, down. BJP, down, down. Sunil Diodhar, down, down. Sunil Diodhar, down, down. Sunil Diodhar, down, down. We demand apology. We demand apology. We demand apology. We demand apology. Sunil Diodhar. Sunil Diodhar. Sunil Diodhar. Down down. BJP. Down down. BJP. Down down. BJP. Down down. RSS. Down down. RSS. Down down. BJP, down, down. Sunil Diodhar, down, down. Sunil Diodhar, down, down. We demand apology. We demand apology. Ajan ngene ke office jong ke BJP ban penpau ya kajing sngo bitar bat hakaju upor kajing perem jong keseng bat kum jong kajat breu hi brakwei ya kajing kren bit ya kajing kren anna jong wei breu bodai jong ke RSS breu dekat jong ke BJP ya ka ba ngilai i lengba ki video hakini sngi kumno kren ban penyeshet parajat beriu lengba jong kaniam ti emdon kam su pan batai ngai bun ki pajba jong kajat beriu jungi kila sakhi ya ka jingkren labla ka jong u ya ki jingkren be ki jingkren ki bayalam bakla ki jingkren ki basniu bat ki bakta mat yong ya kajat beriu bat khamtam ya ka jingi teli ha kajat beriu ko jongi tana kali yang kaseng ngiwan ban perem ya ka jingkren jong u ngila thangru ya ka ni keteng shop ban thang jam daw jam ringiu ya kum gini kajat beriu kibangi kum kajat beriu ngim don kam bikin wan yuk kajat kajat beriu jungi marngi suthu balada kajing don jong gini kajat beriu kanwan ra ya kapat ke pra kanwan ra ya kajing isi kanwan ra kajing pun jong kajing bamihun kajing bamisuk hapadeng jungi pardok prosnap tekawai ke ba nakaliang kaseng iwan hakni ke por kalong ban pun suthuru ya ki pajba jong kajat beriu bateng teng ki beriu ki wan nabar ki kren kasi ki sngo bagi nang kren kasi handrai ngi suthu syai ba banabar usa banabar hi
bat ngi kum ki parro pasnam ngidai hi mangi ban yashong ban sa hangni takdau ngi don kam ya kajing teli ngi don kam ya kajing so jumut kajing git kle iwe puwe ban ailat ya kum gini gibriu ki bawana bar ki bayale ban pensu bakla ki bele ban yalam bakla bat kham tame ban perung ya kajing mut ki basneu ha ka do nut ha kajing mut perkhat jongi parro pasnam ku jongi tina kaliang kaseng bang bengiwan hangni ban thang yang diking shop hendrei ni dawaru ba udai ban ai ya public apology umdai ba un susyong bun susngapjar namar kani kalakta bahaya kajai beri jongi kham tame kajing ya teli jong kajai beri jongi te harju ko poru kumban supun kan mau lengba ka tu video ngi bola penen kam bah ya ka kerteng jong bari joy ubar jir joy kumban situ ipi dai wai ni gi reu rang ba jong gadong ka than riwar se uba kasinong ki thau ki buram ha bar udai rang ba jong ka niam seng kasi ya ka ba ngi kum ka seng ru ngi buram bahai u bat ha ka ju ko por udai urang ba lai don benta ha ka jingile hill state tingi su thu shai ba ka jing pran kam jong u new dekhar le singalan ong ya ka kerteng ka jong bari joy kalong ban supen be ya ki parro parsnam ke jongi ya ka ba ki parro snam ke jongi ki de ban su thu bakum gini gibriu kiwan bat kilaj andrei ngi mengi ngi shong ni kiwan ban berbi kiwan ban pensniu ya ka jing shong suk shong sai ke jongi bat kiwan ban penjot penpra ya ka jing ya iet ke jing jan jongi parro parsnam wat langi don hapreng ki niam ki jinget ki ba fer ki ba ngi nget te na kata kadau kaseng hang ni ka jan mit kasngau ban buru kajing keli yaki nongilam jong BJP hang ni kiba boy ka office hang ni ayu kin le yau ni bril ubadai na ka party jong ki ubadai na ka kemi ka jong ki ka RSS bala kren penpaj ya ka jaj bril jongi ubala ka wanra ya ki sembai ka jing ya paj ya pra hang ni ka jaj bril jongi ngakar paru e fi press amdai ba fin suya shong klikti haki ni ka benta ba fin lajru ban keli jing keli yaki nongilam ka BJP ayu gidan ban ong ayu gidan ban penpau halor jong kini namar ngi kum kajai bru hing ida sungu persya adu kata bat nginum la ban priang ya kajing kren kajing penpaj jing ban pra jong ni bru ya kata ngam num la ban batai kajing temu jong ki hendrei lengba ki dakishin ki ba pau ha ke video kajing kren ki jong ngi su thu shai ba kadon ka e ba sapo ka bala si ka bapun ya ka ba ngim num la ban batai ba ka e ba ki bru ki plan re ngi su thu shai ba ngi pada kum kajai bru la dalong kum nuru ki jai niam ba fer ngidon idon lang jong hendrei kum gajai beri jungi ngi haban ya teli ngi haban ya iwe ngana inuk sai phi utlen unum bam itu beri unum di ka snam itu beri hendrei undi tang ya snam jong khasi lada de kristan lada de niam khasiru hendrei ngi haban sothu ba banabar kadon kam ya kajing teli jongi klem da ailat namar lada ngi ailat baki ni beri kin wan ban batai ya karum kom ngej ya kom im kom bam jongi ya kajing teli jongi ban penpai ban pra lesi kajing onong kam de jongi kajing onong kade jongki lesi ka ngimtip ka don ka nong ka political mindset ka jongki hadin rei kadon kajing onong jongki lada don ka paj ka pra hapo kajai beri jongi nakaliang kaseng kanu ka don ji iPhone ya mga pwede ka kanu bunsing ni jig ja te ke de ka senjam ka ba sen ya kisin jam ngin sa perkhat kai ban le ring ngin pelak ban batai lu fi hendrei ya mentahi kai bangila ban ong kalong bang iwan ne ban penpau ya jing persyak ka jongi bakum kini ke beri ngim dei ban pediang aki sinong ki thau ki jongi bat nga nakaliang kaseng jongi ru ngi apil ya ki parro parsnam ki jongi ba ngi dei ban sothu ba habwan ki beri mentah ki banabar iwan hakadur jongnu hakadur ke bakum nu ngi haban sothu dengan kajing iPhone nakaliang kaseng am ngim sim la bu kono nu kajing iPhone rai ya mentahi kadang long tangkum ni kajing wan ki jongi